Kane ka ngi ha Prah! Ha Prah! Ka jingjop ha ka 2 tarik, ka jingjop kaba kyrmen na ka bynta ka jong ngi lang baroh ha ka pateng jong ki pateng, jong ki khun ki kti, ki ksiew kiba ïeit ki jong ngi. Khublei shibun, khublei phi baroh. Leit nangne da ka jingduwai, leit nangne da ka jingïasaid, ba ngi ngi leit ryngkat ka jingïaleh da ka mynsiem jong ka jingaiti lut ïa ki baroh, ba ngin ai sha U Blei ba ngin pan, ba U Blei un trei kam phla ïa kito ruh kiba dang kyntait ïa ngi. U Blei un trei lyngba ka jingduwai lang ka jong ngi ba ki ruh kin wan noh sha ngi ban ïatrei lang ban pynheh ïa kaei ba ki sorkar na shathie ki la leh mon ïa ngi. To ki paidbah nongshong shnong, sngewbha ko ka Bri u Hynñiewtrep, kyrpad lem ïa iwei pa iwei. Lashai ka sngi dei ka sngi Sunday, haba phi leit sha ka ïing mane, duwai ym tang na ka bynta jong phi shimet, duwai na ka bynta ka ri ka jaitbynriew. Ki rangbah balang, ki rangbah niam.